Ngangit bun pedang jangpi ki balatiap bat ki balabana pha syapang kasim Herodia kabapan ya kakli ke jong Yohanes nong pen baptis panwan ra ha ka pliang kendiat angni tungnya phai balai kasim Herodia kapan ya kakli jong Yohanes nong pen baptis ha ka sngi kha ulok jong ka u Herod Antipas kendiat abapai syakane kasim Herodia kadai na kalong ying jong kasim Herod akipuar hendai ki basun syariah ka Galilea kane ka Galilea ka dan hapo ka Israel ka benta ka ba syapang syatai ka ba menchwa ka dai hapo jong kari Palestine ka dai ru ka khon jong Aristobulus ya kane phila ban syam ha ka chiti po ai chikinong rom bat ka kmi jong ka kerteng ka Bernice kane ka Herodia ha ka banengkong kalai syong kha bat u Herod Philip une u Herod Philip u yadai shiparatrai bat u Herod Antipas bat u Herod Antipas udai u hinmen trai jong u Herod Philip kumta ka Herodia ka dai kong kensi ya u bat haba kalai shongkha bat u Herod Philip ka Herodia ka layo ka wei ka khun kentai bat ya kata ka khun kentai la pen kerteng da ka Salomi bat kat banang nya kisni ki por ka ne ka Herodia kala kelim penban yala ujong ulok u Herod Philip bat kala yeshong kurim no bat u Herod Antipas u badai u hinmen trai jong ulok jongka u Herod Philip bat kala ino ya u Herod Philip u badai ulok trai ulok nengkong jongka da ka ba yeshong ya sa no bat u Herod Antipas u hinmen ulok jongka kila ben syam ya kane gospel Matius kat saulen nang bat u Yohanes nong pen baptis haba utip ya kane ka jingle jongka Herodia ula keren persya ya ka bakadai ke jingklem bat kalong ru kapap lane ka sang bat kumta ula yai ong ru ya u Herod Antipas ba omdai lane membet ban yeshong kha bat ka lane ba men yeshong ya sa bat ka kumta kane ke jingkren persya u Yohanes ya u Herod Antipas ulak jong ka Herodia kini ya arngut kila dan ka mensim bishni bat bitar ya u Yohanes bat u Herod bat ula pakem ya u Yohanes bat laset bendi ya u nama ke jingkren persya jong u ya ka kam syong kha syong man jong u bat ka Herodia kumta ke Herodia ru kala phaset bendi ya u Yohanes bat kala perkhat kumno ban yo ban penher kuput ya u ne u Yohanes bat kisngi ki por ki ya kala poi ka por bakala yo shisha ban penher kupun nama kala dai ka sngi kha jong u Herod Antipas ulak jongka bat kane kan long ka kabu lane kalat ban yo le ai ya une u Yohanes nong pen baptis bat kata ka sngi kha jong ulok jongka kala poi bat la pen long ye ka jing khawai ha ka balayawan ki bakraw batri nadu ki rangba nong sinchar ki rangba sipai bat ki bakraw batri jongka hima Galilea ban ya bam sngoba ha ying jongka ha kata ka sngi kha jong ulok jongka u Herod Antipas bat ha kata ka sngi kala don ru ka jingshat sngoba bat ka Salomi ka khon ka Herodia ru kala shat akhmat ki bakraw batri pan pen sngoba ya ka sngi kha jong u Herod Antipas u badai upana jongka bat ha kata ka por usim Herod ulaong ha ka khon jong ka Herodia ka Salomi kumne ngan ai ayu ye phi topan kat bat phikwa ngan ai lut ye phi bat kata ka khna abagayo sngo ye kata kamnang setia ban pan kalami nang ta kala lech ka jaka badon ka kmi bat kala ong halaka kmi ngan pan ayu ka kmi jongka namar ka jingrunar jongka kala ong phadai ban pan da ka kli jong Yohanes Baptis pan phawan ra ha ka pliang u Herod abo yo sngo ye kata ula sngo si bat ula babe ba ula kumkular kat bakwa maka Henry umla syu pat ban gentaj ya ka ba ula smai ye kata khna u hab ban le ya ka kumba ula gular kumta ulapha yala usipai ban krai kli ya Yohanes hapo ying bendi bat uta usipai ru ulalej ban krai kli aying bendi bat hadin balade ban krai ya ka kli jong Yohanes lawan ra pat ha ka pliang bat la ai ha kata ka khenna bat kata ka khenna pat kala ai halaka kmi ka Herodia bat haba ki sunran u Yohanes kilatip ya gane kisawan shimno ya ka medyap jong Yohanes dai halor kene ka benta kaba penlong ya ka Herodia ban pan ya ka kli jong Yohanes kum ka dak jong ka jing penher kuput kum ka dak jong ka jing pensitam namar ba balai wan ban kren persya ya ka jing syong kha syong man jongka bat u Herod Antipas
te parlok kene kalong ga jingi tu khana balengkan syapang u Yohanes nang baptis hakaba ulahab ban ayela ga jonga kli na ka benta ka singi kha jong usim Herod Antipas daga jing runal jong sem Herodia kubleshibon